Ïa u mutdur jong u nongïaleh laitluid uba pawnam u Syiem Tirot Sing la plie paidbah ha sor bah Dhaka hapoh ri Bangladesh mynta ka sngi. Ka kynhun nongmihkhmat na jylla Meghalaya ba la ïalam da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar bad kiwei pat ki dkhot ka kynhun myntri kum u Bah Paul Lyngdoh bad i Kong Ampareen Lyngdoh bad ki nongsynshar shnong ruh ki la ïashim bynta lang ha kane ka program ha Bangladesh. Une u mutdur u dei na ka bynta ban pyndonburom ïa ki kam radbah jong une u nongïalam laitluid bad kumjuh ruh ban nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingïadei hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka ri Bangladesh. Ha kajuh ka por pat, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ai jingkren hapoh ka ïing dorbar shaphang kane ka jingjia da kaba ong ba kane ka jingïaleh kan sa pynithuh sha ka pyrthei ïa une u nongïaleh laitluid uba la ïakhun pyrshah ïa ki shipai ka ri Bilat. Today, by unveiling the bust of U Tirot Sing in Dhaka, all of these have been recognized, and I would like to officially take this opportunity to thank the government of Bangladesh and the Honorable Prime Minister of Bangladesh. I would like to thank the Honorable Prime Minister of India, the Government of India, and all the other stakeholders who have made this a possibility. Ki dkhot jong ka ïing dorbar thawaiñ ka jylla.